Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Youth Council kala ay kublay kerpang yaki officer bat kidukhot jong ka anti-narcotics task force jong ka Meghalaya Police halor ka jingyo kurup yaki drop ki bakot palat sanpui klur tingka hakajla. Ka HYC ka sngukmen banyu i bakani ka jingyo kurup ka bahe ka pha ya ka khubor ka bashay shabaro ki badan benta hari ka kambe an baki bor pulit kim shong that bat rishtom ban pendu jat yu drok bo kajla. Henry ka HYC ka kerpat juru eki bor badikmi bakim day bankut tang haka jingkem mi kinongra ni kinong penyat barit ki badan bentah ni kam watla kini ki jingkem kilong ki badan kam handai ki jinga khun persha yu drop kanong ka job shisha tang lada ki dok kha bahe kata kinong penyat kinong be pisa bat ki brio ki badan shadian jong kini kinong kha drop kin sha itho sha pen pau bat sha wanra shakhmat ka an ka HYC ka nget ba kam kha drop haka than kalong kabel penbet bha badan ki brio ki badan bor ki badan benta shalendat Henry ki badan kam ye ki brio ki weipan ki nongra bat nong di drop hapo ka jela kumta ka jing toket ka di banya chakmat hagarukom ka banya ka batbet bat ka baklemma ban pen prano ye ka network nadu ka tenrai hadu banrat ding khong ye udrok hapo ka jela ka jing yo kurup ye ki drop kalong ka jing job ka bakraw Henry ka jing job ka ba shisha kan wan tang anda ki nong penyat bahe ki bayalam ye ka kam na shadien kin sha wanra bat sha pen shitom hakmat ka an lapen pau ka sing